Hagi kerteng wa bo kun si mo ko yamen ku tra jisu tu pen sle ingi do men si mo ko jami kas ngi ka ba shis pa lai ka shithi ki roman kalnong ka ba pra ki khot ki ba khat pra ter ngam khan snap ai yarat ka jingjanjar ba manta habayanu jor yakki bat ka buram ba span paw hangi kijing thao baro ki khmi lenti her ba ki briu kin paw shina kum ki khon ublai ya kijing thao pen pulom da kamon jung ki hi henrei da uta balamon ba kin long kum ta pen ban dei klem jing kermen namari kijing thao hi en saplat na kijing long marau jong kijing pon bat kin sayo kijing lat luot bat ka buram ba kum ka jong ki khon ublai ngitep ba kijing thao baro ki ut kum ba su khon hadu menta Henry dei dan kijing thao wat ngi ru kibalayo ekiso ning kong jong mun siem ngi ut hapo la de kat bang ngidang ap kerman ya ka jing ting khun ublei ka jing sispa ekimet jongi na ba kani ka jing kerman ngilayo ka jing pen ban kerman ni ka ba yo i kamlong jing kerman satya wei ba ju kerman ni ka ba yo i Henry ban kerman ya kata ka bangim yo i kamut ban ap ya ka da ka jingyai sya satar. Kumjuru umun sim ukersyan la mengi ha ka jing telot jungi. Namar ngim tip kumno bandwai kumbangi day. Henry umun sim dala dehi ukerpat nak benta jungi da ka jing ut kiba omla ban batai. Bat uta bayit janai kido nut jung kibriyo utip iki jing mut jung umun sim. Namar umun sim ukerpat lem nak benta kiriu kuj kat kum kamon ublay. Ngitip bahakitu kiba iya ya ublay. Ublay hi upentrei langi ki eke baro sya ka jingbha. Hakitu kanya kibalamang ban khot kat kum ka jing temu jong u. Namar ya kitu kiba ula itu lupa. Ula temu lupa ru bakine seriem dor bar ukun jong u. Kenang ba uni undup long uprang sngi jong ki para babun. Bat ya kitu kiba ula mang lupa ula khot ru. Ya kitu pat kiba ula khot ula penman hok ru. Bat ya kitu kiba ula penman hok ula pendan buram. Hadin kat ni sa ayu ngindang ong. Lada ublay ulong hakaliang jungi. Manu banya persya engi. Uta abam sem penur bat ila ukun la jong. Henry ula ai ti yo u nak benta jungi baro. Hatu unam ai hangi. Ya ki ai baro lembat u. Manu ban mudui kibala jit jong ublay. Haba ublay penkesan. Te uai ban penrem. Hatu de ukris jisu. Ukris ubalayap badia ubala penmipat nak jingyap. Ubadon hak kamon jong ublay ban yasat nak benta jongi. Kumta manu ban penklat no yangi nak jing iya ya ukris. Hatu kalanot. Ne ke jenjar. Ne ke jing ban ben. Ne ke jing tengan. Ne ke jing lengkuj. Ne ke jing ma. Ne ke wailam. Kumba ke jing tok ka ong. Nak benta jong me la peniap yangi baro sisngi. La nyau yangi kum kilang berat ban syak peniap. Hakini ki eke baro ngi job tiaw da uta bala iye yangi. Namar ngatip scam. Ba omdan jing yap. Lemne jing lemne anger. Lemne bor sensyar. Lemne ki eke bamenta. Lemne ki eke bansawan. Lemne ki borba. Hajrong ne haka jing jeliu. Omdan kanu ke jing taw. Kabala. Bat peniakhlat yangi nak jing iye ya ublay. Ha ukris jisu utrai jungi. Kaktin jong utrai. Ngi sengungu ya ublay. Hakal nong ba pra dukat bakat pra terter. Paulus menta uyan ujeri kamtam ningkong ya ka buram ka balamang nak benta jungi iwei pe iwei. Kum ki khon jong ublay. Kum kita ki balangit. Balapan man hok do ublay. Bar uyan ujor wang baka jing syak shitam bangimat menta. Kijing jenjar bangimat menta. Kimlong ru ban yan ujor bar kata ka buram ka ban sapan pao yangi iwei pe iwei. Nang ta omdei tang yangi Henry wat kijing thao hiru kingat akajing penpulam ka kingat menta akajing pun no kamtam omdei dah ka daw jungki Henry dah ka mon jong ta bala penlong ki hakata ka rukam namar ka pop jong Adam bat ka namar ka pop jong khun benriu ladang ipet Genesis long balai dekat bakat nyau ka ongkom ni namar pemela ngap ka tengah ka jingkiran ka tengah jong mi ba melabam na udiang bangalak hang ya mi ban bam
ka khandau kan long ka balatem na marjong mi da ka jing si tray sitom men sayo bam naka baro silenter kisngi jing em jong mi nang tare wa ong su kum ni kan sapen mi kisya bar kisya buat ya mi bat men sabam mi kicing tung kalum kawa ka khandau menta kan sapen mi kisya amde teng kisya re kisya buat namar balai nakadaw jong ka pop nakadaw jong ka pop kini ke baro khat ki jing tung jing tep kamariang hi baro ka wai hiru ka ap khmi lenti ya ka jing pen pau jong blai bat kani Paulus uang ngi kermen scam bat ban batai sisa syu yangi kani ka jing kermen jungi ka de ka bangim pat yo priang menta kampat pau pura hooj mangi iwei pe wei ngila yo priang ya ka jing jong blai ngila yo priang yo men siam ba khot yangi la penong ki khon jong blai ngila pe ya ki dikot ki bahaswa jong kane Henry menta kampat pau pura kata ka jinglong khun blai jingi kampat pau pura kata ka burom jong blai ha ka jing em jingi iwei pe wei bat ngidang ap khmi lenti da ka jingkermen ha ka ba ngin sayo iyo blai kumba ulong ha ka ba ki baro kin salong bat kin sapau thik kumba ublai ukwa thik kumba ublai ulamang na ka benta ki jing thau baro ba na ka benta jingi baro hakadukhat ka ba arfan riu ngi os ngau ya ka kentin ka ba Paulus uang ba umensim ba khu yarap lem ha ka jing tulot jingi na mar ngim tip kumno bandwai kumbang ngi de bandwai henry umensim ba khu ut na ka benta jingi da ka jing ut ki ba omla ban batai kata ka jing ong jo kentin jo blai umensim ba khu ut na ka benta jingi ukarpa na ka benta jingi kat kum kamon jo blai bat susu ko ong ni bat uta ba yit janai ka do nu jing ki brio utip ya ka jingmut bu mensiam namar balai umensiam ukerpat lem nak benta kiru khut kat kum kamon ublai umensiam udwai ukerpat nak benta jing iwei pe wei kat kum kamon jong ublai haba mangi ngi dwai haba ngi ka jing dwai jingi kalong kat kum kamon jong ublai kamut kata ka jing dwai ngin yo ka jebab ka basyai na ublai ha ka jing em jingi ban kajing duai ka babas do kadai haba mangi ngi duai ha umensiam bakhoi namar balai umensiam bakhoi utip ya kajing temu ka ba ublai udon nak benta jungi umensiam bakhoi yu ilot iki baro jung blai naru sedang hadu ukut utip ya ka ba batam nak benta jungi nata kada haba mangi ngi duai ha umensiam bakhoi ka bamut ngi duai kat kum kamon ka jong ublai berkata ka bangi uut ngi nam kat kum kamon jong ublai kan satri kamru akajing em jungi iwei pe wei nang tada hang ni kentin basu tenat orang ba uut nak benta ki jing ukerpat nak benta jungi dah ki jing uut ki ba omla ban batai ukerpat nak benta jungi dah ki jing uut ki ba omla ban batai kani ka wei nak ki nongrim ka ba khamtam haki kenhun bangi khot benta ki charismatic group charismatic prayer group ha ka balang bagi persyang kani ka jing duai haki ketin ki thlet kamot ban ailat ba mun sim ba khu yon duai ling ba jungki bon duai kat kum kamon jong blai nak benta jungki dak ka jing ut ki ba ngimla ban batai ha ka ju komprio honrei ngitep ba mun sim ba khu u kentiu ka mun sim jungi sha u blai ba pun long ya kamon jungi kat kum kamon jong blai na takadaw ka jing duai ka long ka badan bor ka ba seiso ha ka dukhat ka ba arfra ong kum ni ya kitu ki ba ye yo blai hi pentrei lang ki baro sa ka jing bha nak benta kitu baro khat ki ba ye yo blai hi penwan lang ki baro khat sa ka jing bha la pi pe ka sti jong jacob ru la nang ban kong khat ba khan riu tater ong ba kino ki jing ai ki ba bha ki wan nas jrong na blai na ukpa utra jing ki jing ai baro ublai pentrei kam ki baro khat sa ka jing bha ha ka jing em jong kitu ki brio ki ba ye yo namar balai ki ya kelenti jong ki ye jo kanu kusang yu isi puan ba kabaning kong Abraham nang tadang yu Joseph ru ki bri ki hinmen jong ki la dim rau yu da ka jing thmu ban ong ba unlong rau unjat no ka jing em un yap henrei ha ba khadu makiki ha ban yang ban lai ba cha Egypt ban dam hakmat do hinmen jong ki yu ki bri ki ba ublai ula jiet ki ba ye jo ublai ya da ba pendap ka kamram ka ba khrau ka jing em jong ki ka jing em Moses habaki Israel ki ong manu bathung si em ban bishara pedeng jongi ublai ujiet yoni Moses pada ban long unong yalam unong penlat lu je ki ya usiem David ban ki wei pada kiru krau ka Bible barok khak ngin sai ba haba ublai ujiet wala da ki breu ki nyoben wala da ki breu ki thmu ka basneu ki wei pat ki wanra ki thmu ban persang ka le ka basneu ublai in perwane ki sa ka jing bha
kani ka dei ru yang benta jing iwe pe we lada mangi ngi yo blei lada ki briu ki kerana ki tien ki basniu ru la ne ki pet ya ki tien penmong ne ki tien jing sniu ru la kum beta bang si ong jing ai sniu ru kata ka jing ai sniu kan kelas ka jing bah lada mangi ngi yo blei kata ka de jing junga lada mangi ngi yo blei ka jing tim ka jung ki wei ki briu ngi ru kan kelas ka jing bah lada mangi ngi khlam le tam ken lada mangi ngi le tam te kata ka mumut ngi haban a jing ken na ka benta kita ki jing le jungi kini khat ba ar khundai lai phau kini ka kari ka benta kong san ba sipang ka ba ka tien jung blei ka ong ya kitu ki ba u blei ulamang lupa ban le serdiam dur kat kum ukhon jung u ka balamang lupa kat ban le serdiam dur kat kum ki ukhon jung u kawai ka jing kali ka ba mangi le sing sha kali barobor hatu u blei ulamang lupa yano na ka benta ka jing ibam jukut ba ulamang lupa na ka benta yano ba kin le chadu jong la ne bakin yo ya ka jing bishar penrem bakin poi chadu jong la rengi pensyong nong rem bahai ka tien jung blei barok ka wei kuma ka si jong Timotheus nong ba ad khat baning kong hadu basau la ri pei ka kitab Ezekiel nong thul par nong ba khat pra la ri pei ka si baning kong jong Petrus nong ba lai khat ba khat pra ka si baning kong jong Yohanes nong ba ad khat baning kong ba ad ba ri pensyong nong rem ka tien jung blei barok ka wei hi ni syam ba ka mon jong blei hi ka dei ba barok khat kin kala ka ba mut ba barok khat ka jing kwa jong blei ka ba barok khat kin tip ka jing sisya bat kin kela ka bamut kata ka dei ka wei ka ba ublei ukwa nak benta jing iwe pe wei bat ka balang ka thlik ru da ka pensong no rim hakini baro khoi ki jing kai jong ka ktien ka jong ublei ka pensyai ka konyam jong ka CCC iwe not lai nyau ka ong ba ublei umang lupa yano ru ban lech sadu job God predestines no one to go to hell. Henry nakabentak nang banlek sedujok lene ban poi sedujok kani ka dei betang da ka mon ka balat lut ka ba mangi ngi phet ngai na ublei kam tam e da ka pop bayap bat om dei tang kata bat ngiyai ne khnang ha kani ka pop bayap hadu ka bakut jong ka jing em jingi ngim tre ban kala ka ba mut ban pan mut ban pan map na ublei kata ka bala ban yalam ngi sa kedujok ublei umang na ka benta jingi wei pe wei ban le cha ka dujok menta pada ka wei ka jing kali ka ba mangi ngila ban ong le si sapang ka jing tip jong ublei bat sapang ka kamon bala lu jong i wei pe wei pada ban jubab ka jing pen em ko jong ublei ka pau hangi i wei pe wei yangi i wei pe wei ublei ulama sai lamang dur ula sandur yangi bangin wanra ya ka dur ka jong ublei jong ukhon jong u ha ka jing em jingi man is predestined to reproduce the image of God's Son made man, the image of the invisible God. Naka Kolosi iwe khatsan, ya ubriu lamang yangi iwe pe bangin depan pau ya kadur jong ukun jong ublei. Bat lingba ukun jong ublei ngi pen pau ya kadur jong ublei ha kane keslapar thei. Namar balai jisuru upen pau ya kadur jong ublei ha kane keslapar thei nak benta jongi Kolosi iwe khatsan ka baong Jisu ulong kadur ba yu jong ublei bam yu kasandur ke jong ublei nak benta jong iwe pe we kadai ba mangi ngin yeserium dur ya ba mangi ngin long kum ki kun jong CCC lai pra iwe nata kadau larangi pet nadu ka Genesis ba ublei ula thau ngi kadur ka jinglong tanrai jong lesi ban long kadur ka jinglong tanrai jong ublei ngila ban ong sibun ba ki attributes kawai na ka jing mut jeng kani ka kentien ngila ban ong ba ban yasir diem dur ya ublei ka bamut ban long thik kum ki khun jong ublei phila ban pe Genesis long ba san khot ban kong ter haba u Abraham u Adam u yo u khun ba kerteng uset uni uset ulong kadur kum Adam ba ka jing seriem ya u Adam ka bamut kini ki kentien kadur ka jing seriem ka thau ya ka jing dei ukpa ba ukhun kata ka dei ka sandur jong ublei nak benta jong iwe pe iwe ublei ukwa yangi iwe pe iwe bangin poi sya ka jing tip ya ka jing sisya bangin poi sya ka jing kala ka bamut bat kadawo ya sya aslam kumbangi puli ka si jong Petrus ya sya aslam om dei ba uslam ban suki ban pendap ya kita ki jing kular Henry ya sya aslam khnang ban ahlat yangi bangin kala ka bamut nak bentar kita bakhwa kham tip su spang ka mon balai lut bat ka jingjiet jong ublei pila ban pe ru ka catechism of the Catholic Church ka number 100 spa bat ter pin sa yu ka su ka jing batai
banang kham tip jeliu kawai pada syawan penkut le si mangi ladangi puli kat no ru ngi persyang ban mat jeliu kat no ru ngi nam la ban sngo thu syai shisha hadu kata ya kata ka jingmut jong blai na ta daw ka jing ong jong Paulus ha ong ha ka sithi jong u ka ni ka ju sithi lo nam khat we du khat balai pulai hadu balai psa ong ne o ka spa bam la nyo shu jong blai kat no ka bayar ka jing start jong u bar ka bajeliu ko jing tip jong u kat no ki bam la ban sngo thu kirai bishar jong u kanu kiru komle jung kilong ki bamla ban sempang naba mano batip ke jingmut ujung utrai mano banang ban ai but ye kadai sisha kon man ko para ba ye lese larangi puli ngi wat kanu ru nginum la ban yo ke jebab ko ba syai hado kata ban weng lut iki jing atletian jingi baro lane bengin la ban tip sisha ba kalong kumtai kini ke baro khoi kawai ke bamangi ngila ban connect iki dots jong ka jing im jingi la ne ban pet ya ka sendur jong ka jing im jingi dak bangi phai sedien dak bangi phai khmat ha bangi phai dien la chaklang jong ka jing im ngi i ya ka sendur jong blai ngi tip pada ba ublai utip iki baro ngi tip iki ba ublai utip iki baro nak ta kadaw ka kamram nak banta jingi ho ngi don kam ban puli ho ngi don kam ban wa jing tip ho ngi don kam ban ngam jiliu kini ki jing kli henry ka bakong san ka dei mengin sya ya lam ha man siam jong blai ban ong kenrat ngamla ban tip lut daladi ngade u ban ai bot ya mi henry ngatip bawat ka jing bi jong mi ko kenrat ka kham start ban ya ka jing start jongi kum ba ong ha ka sithi si koren tinga syania ha mi kenrat ba mami men lam lenti yang i wei sya ka jing sisha ba men lam lenti yang i wei sya ka jing sisha ko men ko para ba ye ngakwaan pun kot ya ita ban ong ba ha o ngi wat ngi puli ngi wat ngi jing tip ngi kili ngi perthong ngi ngam jeliu henry ngi hapan syania ru ha ka jing isin a ka jong blai ha ka jing a jong blai da ka bakan mau ba blai ka jing start jong u kalong ka ba khamyar hadu kata manga nganum la ban kot ya kata ka jing start ka jong blai nang ta de ngamla ban bishari o blai da ka limitation jong ka jing mut jing perkhat jonga to ai ngin dwai nak banta ki we pada ru ki brio ki ba arta tien ya ka jing don jong blai pakin long ki bas ngoret ban pediang ya la ka jong ban plie la ka jong ko donut ban nom bishar ya blai kat kum ka jing start la jong handai ban ailat be blai ba un long blai ba la dangi ailat kum ta ngin yu i be ya ka sandur jong blai keleng saudong ha ka jing im jingi ka ba man la ka singi nginom la ban len ya kata en yoro ya Jesus Christ junam la junam amen wa beneng to ai ba kicing ke ba mela ai ngi ha ukun jumi Jesus Christ un men jungi ba kading zo kicing ke wala pan raham ki do no jungi do mun sim ba ku kin kirsiu biang hangi ya kicing ke men ba kar ku na menta kicing wan ka hima jumi to ai ba kicing ai jumi kan pan kalai ngi shakinong bat sambai bam juthat jong ka gospel to ai ba ki sambai kin pan kalai kolong brio man brio na syapo ba yajing tha baro ah kicing kmil ti ba tikna ya ka beneng betamai ba ka pertai betamai haba adalah job ya ka bo jong ka sniu ka burom jong mi kan ting shan chabam jukut to ai ba kicing ai jong ka jubili kan karsiu biang hangi ki pen grim jong ka jing kermen ya ka jing thrang nak menta ki spa beneng to ai ba kani ka jing ai kan pen saprian ya ka jing kemen ba ka jing suk jong nong pen em jong ni sya satla ka pertai syami ublai jong ni ubala ka ku junam kan long ka burom bar ka jing ro shi junam amen Kudono kutam Jisu tersin ai kemarian rap jingi Kristan tuduai na kumta jingi